Kani gadi ka All India Radio Shillong ka khubor man puli di kesan li jana kimat bakong san jong ka khubor. Shimti Menteri dari jong Sarkar India ya kaling sun tmar Rafale aircraft naga ri France. Rakhi kisi pai sun jong India ya kaling ku singiseng ka baprap nyu jong ka Indian Air Force. Ka lenin Durga Puja kala poish ka bakut nonin ka singi da ka jing rakhi ya ka Vijaya Dashmi. Ki khubor ki babnya. Menteri dari jong Sarkar India Rajnath Singh ulaya kendo ya Presiden jokeri France Emmanuel Macron ha Paris nen kasngi bat lalit pediang ya kaling sun tma ka banungkong na ki lai pindri tuli ki Rafale aircraft ki bansap nang poi hadin ha kanong ba bodo nen kasngi kabalong ka jing rakhi ka dusera Rajnath Singh ulale ka jing le niam Shastra Puja bat ulasong ha kan giling sun tmai kabala her bat kit e usipor habo lapoi hanang ba Paris ha kala singi ublay Rajnath Singh ulaong baka France kadi ka parlo ko badon kambha na kamanta jongkari India ha ki jingi dei kam bat baka thong jong ni jinglet ki jong ni menteri dari jong Sarkar India sa France kadi na kabantaban penklan chu ya ki jingi dei breng kini ki ari Hadin mulai keren ba Presiden Emmanuel Macron Rajnath Singh ulalet da kaling sun sa bodo ban shimti ya kaling sun tma na kabanta ka Indian Air Force ha karukom IT kaba isong kun na kari France. Katna sipay sun kata ka Indian Air Force kala rakhi ya kalungku singiseng ka ba prapun nyo jong kahnin kasni. Ya katna sipay Indian Air Force IAF laseng haka pratri ubnai risa jong snam khat kandai spa lai puar ban rakhi kini singi kerpang na penong ki jingelang ka bahe ha Air Force Station Hindan Hajan Ghaziabad ha ka bakla don ka jingpen inan ye ki lingsun ki baher bat ki balong ki baharukom kala don ru ka jingpen her lama hasun na ka kunhun Akash Ganga kabalami na kalingsun EN32 kabadang her hasun Presiden, Vice President, bat Menteri rang bak duk jong keri India, kila ai kublai kerpang sipai sun hak ni kejing rakhi. Hak kubor na Presiden jong keri Ramnath Kovind, ulaong bakari kesung sarong, ban ai buram ye sipai keri, kiba ai jing yada ye keri na kesun beneng jong keri India, da kejing slur bak kejing kot jengmut kebas kem. Ka seng samlas nong Maurang Lang Southwest Khasias District la penong ya ke program penkup buram ya ki samla ki belala ban kunjo sha ka thong lemba ka jing treshi tom ko jongki haba ajing kran ha kani ka jing elang ka belalong ha ka yundor bar Maurang Lang UMDC ka Makurwat constituency uba karne so sang ubelalong kongsan ula ajing mut bat kentu ya ki samla puli bakin long ki basnguret kenang bakin la ban kiu sakalawai ke bapernai kisamna puli ki bela sapan ko buram kilong I rupa nilanong sit bat kestili nong sit na Presbyterian Secondary School Maulangwir upen sailang merthong bat Jarison Widerson nong sit na Maurang Lang Presbyterian Secondary School na Kedan Secondary School Living Certificate SSLC bat isngan hun baremdor nong sit ibela yo kedan master degree ha ka social work na ka school ba Mangalore University kani ka khubor ka wanshapi na ka All India Radio Shillong ka lenyam Vijaya Dashmi ya ka balatip ka desha dusera kalong ka way ne ki jing rakhi bakong san ha ka jing Hindu ka bajulong manda ka snem ha ka bakut jong ka Navaratri kani kalong ka jing rakhi jong ka jing job ka jing baha persha ka jing snew ka jing le niam Vijaya Dashmi ka de ka bapenkut ya ka jing le niam Durga Puja ka bapenkan mau ya ka jing job jong ka beli Durga persha yuk sud ubawan ha ka dur jong ka mud umahi syasura kanang ba asulong ru rengkat bat lengkari kala sakhi ya ka jing rakhi ya ka Vijaya Dashmi ka bakentop ya ka jing ya ba bandit on ya ki dur beli Durga Lakshmi, Saraswati, Ganesha, bat Kartikeya, Shakajaka Bret Blay Hawa Umkra, ban let pengam no yaki tidur Blay, rengkat ke tem kapun.
Habai keren bikinong batai kubor u President jongka Central Puja Committee u Naba Bata Charji ulapan pau ye kejing kemen halo kejing ya bet kejing le niam Durga Puja hadu bandakun hapadeng kesuk kesan. Bat ula ong ba kani kan sedang pat ya kejing pun kre ya ke Diwali kabanlong kejing rakhiye ka ba arpo sengi hadien ka Vijaya Dashmi. Ki dur blai ki belapan ngam neng kesengi hakan ba shalong ki di ki bawan ne ki san propratli ki puja mandap. Ka jinglia niam Durga Puja ha West Giant Hills District jong ka Jila Meghalaya ka belapan long da ka Sarbo Jamin Durga Puja Committee jong ka Shiv Mandir Jowai ka bela sedang nadu ka Sautri Urisau kala poish ka bakut no nin kesengi. Daki sepangut ki Pak Ringgit Hindu ki alik yalum ha Shiv Mandir Jowai ban pan bat kerpat iki jengger ku na ka Blai Durga. Ka jingit pengam no ya ka dur Blai Durga nin kesengi kala long ha ka wak mentedu ka Bah West Giant Hills District. U Presiden Kari u Ramnath Kovind bat u Vice President u M Venkaya Naidu kila ai ku Blai ki pat ba ka jing rakhi ka du sera. Ha ka kubor no Presiden ula ai ke jingket bok ket riang ye ki pat ba bakini yo jing job baki ki baro ke jing roi jing man bat ke jing kemen ulong bakani kata masa ke di ke jing rakhi ke jing job jong ko hok persha ye ke bam hok bat kani kan ai min si mi ki brio bakin em halo ki nong rem jong ke jing long hok bat ke jing sisa ukoven ulong ba ke jing em jong lot rama ke de ke bapen pau bat shat kini ki nong rem ki bayai ne bat ki bayai long kongsan hadu kini ki singi. U Presiden lopen pau ke jingkermen bagani kata masakan penslur bat amin si mi gibrio bakin tre yeki eki bante yala kari bat ban penong yeki emlang salang ke basim kia ban yarap yeki badan kam. Sangut gibrio ki bakentup ya saungut ki bana ka juk kelong yeng ki layak bagi atli ki jingja takhu kali ha Golpara District jong ke Jela Assam. Kawai ka kali ke bakit iki sangut gibrio na kawai kelong yeng kala lit tenra yu dieng ha ka thandut noi bat ha ka di ki jingja saungut na ki layak pasien bat kawai kelong kume kala bensa bala penkit no ya kani kelong kume sha Guwahati Medical College banyo jing Sumar. Hakoi pat kejingja kathan Belbara ka Bahar Road jong Surok Ba National Highway lai pinyo we ubri wala tip perteng kum Abdur Rahman ula sya lembop ha ka bos kamai bat habala penkit di Usha Hospital ki doktor kla pentip bola layak lupa na do bo poi ka Jaka Sumar. Kanang ban ai kejing tip pat ba sya ki pat nong song sunong jong kathan halor kilat kan syo pisa bat kijing mentoy ki babunjat ki bai ki pat ba kila ban yo ni ki bank ka State Bank Jongkari India Nongpo branch kala penong ya ke program ke ba Arsngi ha ka Customer Outreach Initiative ha ka senong Nongpo ka thong jongkani ke program kalong ban ai jing tip halor ki jing mentoy ki babunjan ki ba ki bank ki don ban ai yala ki nong konsau pisa ha ka ba na lor ke SBI palat khat atli ki bai pat ki bank ki bai tre ha ka district ribhoi ki leishan menta ha ka ni ke program. U Chief Manager jong kanongpo SBI u Zoram Vuli Kyangte ula pentip baka nye kalempong ke ba Arsngi ke SBI kalasan ye ki sithi menjur ban ai ram sapalat arphongut kinong konso pisa hakani ke bank ki bana kathan nongpo kum kawai ni ki bank ki bapa khumat akari ke SBI ke penlong ye ke program ai jing tip hakeleng ki tna trikam ki jongka khanang ban ai jing mentoy ye ki pat ba katanap ka bapet ya ka bat kmi ya ka jinglong jingman ka sun beneng ka bahas Shillong ka taka Shillong Meteorological Center jong ka Indian Meteorological Department jong ka Sarkar India nen ka si kala pentip ba ulap ba kali air ka bajur rengkat bat ka lili uperthat kila banja hakikat tu kat ni ki jaka jong ka Jela Meghalaya kat tu ni ka kubor lakut ka balawan sapi na ka All India Radio Shillong ha ka por prabajing ini so par ba ka Delhi Station na ka bentaki kubor ki banwan na ka